kini ken kijinga la kai kiba het ba bat kibala ban pen sangshit lane ban pen Kevin ye ka stadium hi barok kawai bat kum joro ye kinang kershan lane ki ruit football hasatlak ka pertai ni pedang singa ye piki paralok ki baju singa tenan bat ki baju kershan ya kane ke channel nakapor syakapor ke jingkerpat ye ki paralok ki bampat daban kershan lane ban subscribe singa ban ajing kershan da ka ba share like bat kam tam ban subscribe ya kane ke channel ki lai tali ke jinga la kai ki ba het bat ki bala ban pen sangshit lane ban pen hon ye kinang pai kai kilong shibat kamet bat kum joro hakapor chiteng senya kita kilong ke jinga la kai ka ban kong kalong hapadang ke Manchester City persya ye kana tengam Forest hake English Premier League kane ke jinga la kai kalong halayeng jong kana tengam Forest hakapor Henry baje janmet kana tengam Forest ka badon haka kerdan ka balai hakamet ye khen pon ka batam ro tang chipon ya ka Manchester City ka badon haka kerdan ka basaw kan ye khon hibet triang ya ka Manchester City hakane ka jinga la kai khenang bakan khanglat ya ka Man City bakan amkene ya ka kerdan ka balai nakana tengham Forest ka Man City ro kadon ya ka thong bakan pelem ya kana tengham Forest hakane ka jinga la kai khenang bakan kiuno shika kerdan ka balai hakame ya khen pon bat bakan pensuk ya ka bakan yorung chaka Champions League hakane ka ayom ya la kai ka badang wan habapet ya ka jinga kendo jongkine baro artali ki kenhon hakisan tali ki jinga la kai ki baladep ngiyo iba ka Manchester City kala ban pelem ya kana tengham Forest hadu south tali ki jinga la kai bat ki ya khai da chi sen kat ba kana tengham Forest pat ka klem la ban pelem ya ka Man City watang chi sen ro hakapor ba ka Man City ka dang klain lei don kapor ba kala ban pelem ya kana tengham Forest hadu da henru la not goal henre habapet pat ya ka Man City menta karukom ya la kai jongka kalahir ba hadu kata kumta kan salong ka jingma ya ka bakan ye kon persya ya kana tengham Forest namar menta kana tengham Forest kalong ka tim ka baklan hakan ni ka ayam ya la kai menta usnam ya kita ki eke baro ngin sapai shibat janmet hakapor Henry baje sakawai ka jinga la kai ka bahit ba bat ka balapan pen sangshit ya kinong kershan bat kinong pai kai kadai ka jinga la kai jong ka Liverpool ka badon hakakerdan ka bahakledo jong ka met ikan pon ka Liverpool ka badai ka klub ka bakhlai bor ba hake English Premier League jong menta usnam ka badon ro hakakerdan ka bahakledo jong ka met ikan pon da ka bakayo Henry pro hinyo pon naki arpo pratali ki jinga la kai ki baladap ka balapan long ro ya ki wei pat ki klub ki babon aden jongka kin shem jinga ban kene ya kane ka kerdan ka bakalabat kumta ka Liverpool kane kon persya shibat ya ka Southampton hakapor prachiteng manmen hakane ka jinga la kai ka Liverpool ka don shibon ka jingkerman bakan pelem ya ka Southampton namar kumba ong mene bakadai ka tim ka bakhlai bor ba haka English Premier League jomanta usnam hanrai ya kita ki eke baro ngin sasaki shibat kamet hakane ka jinga la kai ka bakam het shu bat ka bala bhaban pen sangshit lane bat pen Kevin ya ka stadium hi baro kawai kadai haka jinga la kai jongka Barcelona persya ya ka Osasuna kane ka jinga la kai kandai shibat kamet hakapor chiteng senya kata hakapor chibaje chiteng kane ka jinga la kai kala ban pen dik mensen lane ban pen sir ya kenang kershan jongka Barcelona namar larja baka Barcelona kan syaram hakane ka jinga la kai ka Barcelona kala ban hierno nakakerdan ka bakalabat menta kata ka kerdan ka bahakledo jongka met ya kain pon namar menta usnam ka jinga kene ban yora ya kala lika kalang ka basong shit ba bat ka ba ya khat ba hadu kata hapadang kilai teliki klub kata ka klub Barcelona ka Atletico Madrid bat kum joro ka Real Madrid habapet ye ka jingka mai pon jongkene baro alai teliki klub hakala lika menta usnam kalong haka ba ka Barcelona ka badon haka kerdan ka banengkong ka kamai sanpe hunyo pon neki arpe hunru teli ki jinga la kai da ka batam tang chipon ya ka Atletico Madrid ka badon haka kerdan ka baar ka bayo sanpe hunru pon bat katam tang lai pon ya ka Real Madrid ka badon haka kerdan ka balai ka bayo sanpe sa pon neki arpe hunru teli ki jinga la kai kumta ka jinga la kai hakala lika menta kalang ka jinga la kai ka basong shit ka bajuat bat ka baya khat ba hadu kata namar kata ka Barcelona ka don kam bet banjop haman la ki jinga la kai kenang ba kine ki arteli ki klub kin omyo ya kalat ban kene ya kane ka kerdan ka bakala bat hadu menta kum joro ya ka Atletico Madrid bat ya ka Real Madrid makiro ki don kam bet banjop haman la ki jinga la kai kenang bakan pensuk yaki bakin po syakatong ka baki temu
haba pai pat shika jingela kai jong ka Barcelona shibat ka met persya ya ka Osasuna ka Barcelona ka don shibon ka jingkermen bakan penlem ya ka Osasuna hakane ka jingela kai namar hakisan teli ki jingela kai ki baladep jongki ngiyo iba ka Barcelona kala ban penlem ya ka Osasuna haduk sao teli kan ba ka Osasuna pat kala ban penlem ya ka Barcelona tang da chisen kublai shibon ya piki paralok ladadon na pedeng jongpi ya bakwa ban yo ya ka ling ban pe ya kini ki jingela kai pila ban join ya ka WhatsApp group ya ka link ka balabo ha description lane ha pin comment jong ka ne ke video ngin sekendo pat ha ka we ke video